Nga bha ban pyndem ha U Blei ïa kaei kaba U Blei un ïalam bad ïa ka pynsngewsih ïa U Blei. Nga wer ïa baroh ki para bangeit ban duwai. Nga wer ïa ki para bangeit ban duwai ha la ki ïing ki jong phi. Nga wer ïa ki para bangeit ban duwai ha ka jingpynshinet. Sa shisien nga ai nguh ïa U Blei namar kane ka sngi kaba mynta, ïa ka jingkhraw, ïa ka jingbha, ïa ka jingïeit bad ïa ka jingisynei ka jong u. Ka jingïaryngkat ka jong U Blei kaba neh junom la junom ha ka jingim ka jong ngi haduh mynta mynne ruh kumjuh. Nga ïeng ha kane ka sngi kaba mynta da ka jingduwai, da ka jingsngewkhia bad kumjuh da ka jingkitkhlieh. Kine ki dei ki lai tylli ki bynta kiba ai bor shuh ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka sngi ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba pynleit jingmut ha ka jingduwai, nga la duwai sha U Blei namar kane ka jingïasam ïa ka ktien ka jong u. Nga don ka jingsngewkhia ha ka dohnud, ha ka jingim ka jong nga, ba kum u shakri u jong U Trai uba ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, uba bsa, uba hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, ba nga don ruh ka jingkitkhlieh ba iwei pa iwei na nga pdeng jong nga bad jong phi ngin ïaid ha kane ka lynti na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ym tang ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba don hajan jong nga bad jong phi, ba kan long ka burom ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka dei ka por kaba kat shaba phai, kat shaba leit, ka lyer ka beh sngewtynnat lut baroh. Ka jingbeh jong ka lyer ka dei ka sngewtynnat shisha. Haba nga shong ha kali ruh ngi ïa khana ïa kajuh. Ynda haba nga shong ha dukan ruh ngi ïa khana ïa kajuh. Ynda haba, mo, phi shong ha ïing ruh ïa khana ïa kajuh. Ynda haba phi ïaid lynti ha syngkien ruh ïa khana ïa kajuh. Saw tylli, san tylli ki bnai mynta te ngi ïa khana ïa kane ka khana. Ka dei kaba sngewtynnat, ngi ïa khana ïa ka jingïakhana ka jong ngi. Namar ka dei ka aïom ban ïakhana kumne. Hynrei nga ong biang mynne sa shisien, nga ïeng da ka jingduwai, da ka jingkitkhlieh bad da ka jingsngewkhia. Haba nga phai sha ka mobile jong nga, haba nga leit sha ka YouTube, mar syn on ïa ka YouTube, nga ïohi da ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba ai ki dialogue kiba pher bapher. Don kiba biang, don kibym biang, don kiba sngewtynnat, don kibym sngewtynnat, don kiba kham nang kren, don kibym nang kren. Haba nga phai sha ka Facebook, mar syn on ïa ka Facebook, la mih biang da ki jingkren ki jong phi. Nga online ïa ka Instagram, haba nga peit ïa ka Instagram, ki don biang kijuh hi. Sngewtynnat shisha. Ngan ïohi ba kane ka por ka aïom, ngan ïohi ïa kine ba ki mih ha ka rynsan ban ïakren. Don kiba kren ktien Blei, don kiba kren da ka ktien ïeit ri, don kiba kren da la ka jong ka jong ka bynta ka jong ki. Nga ïeng hangne ym ban beiñ ïano ïano. Nga ïeng hangne ym ban ïaroh ïano ïano. Ngam ïaroh, ngam beiñ, ngan kren ïa kaba dei ban kren. Ngan kren ïa ka jingshisha ba ma nga ma phi ngin ym bakla ha kane ka lynti kaba ngi don mynta. Don kiba kylli ïa nga, ki ong kumne, sah, ïano phin jied mynta kane ka kynti? Te haduh mynnin ruh te nang shah kylli ïa nga kata ka jingkylli, ïano phin jied kane ka kynti? Ngam ju jubab, nga shu khie, nga shu khuslai khie. Namar balei? Lada phi dei kiba la peit, kiba peit mobile, ha peit status jong nga, phin ïohi kane ka kynti ha ka status jong nga, haduh mynne nga dang buh ïa kane ka status, nga ong kumne. Lada phi kylli ïa nga, uei u leader jong phi, nongïalam jong phi, nga ong, Jesus is my leader. Jisu u dei u nongïalam jong nga. Kaei ka symbol ka jong phi? Ka symbol jong nga ka dei Jisu bad ka diengphna ka jong u. Ka diengphna ka jong Jisu ka dei ka symbol ka jong nga. Kaei ka motto ka jong phi? Ka motto ka jong nga, ka Jisu jong nga ka dei ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingleh hok. Kaei ka thong ka jong phi? Ka thong ka jong Jisu jong nga, bad u leader, kum u leader jong nga ka dei ba ngan ïoh ban shong hangtei ryngkat lem bad u ha ka ïing bneng, kaba ym don shuh ka jingkhuslai, ym don shuh ka jingïam, ym don shuh ka jingïap. Namar kata ka daw ym don shuh da uwei pat u leader ha ka jingim jong nga ban ïa u Jisu Khrist. U long uba lah ban shaniah, ki ktien ki jong u shisien ba u kren kin jia long, kin urlong, ym pynbakla ïa ki. U long uba shisha, uba ym kylla ïa kaei kaba u la kren. Bad u long ruh ubym ju fail shisien ruh ïa ka jingim. Shisien ba u thmu ban leh, un pyndep. Shisien ba u la kren ban leh, un pyndep. Ym ju don ha u kaba ong em ïa kaba u la ong hooid. Ym ju don ha u kaba ong em ba kan long hooid pat. Ym ju don ha u kaba long kumta. Ïa kaba u ong em ka dei em, ïa kaba u ong hooid. Te nga wer lang ïa baroh kiba peit ïa ka status ka jong nga bad ki para bangeit ruh kumjuh. To ngin ïa bud ïa une namar ba ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ngin ym shah rem. Ngin ym shah rem. Ngin ym lehraiñ haba ngi bud ïa une ba uta u dei U Jisu Khrist. Haba ki kylli ïa nga ïano phin jied ha kane ka kynti kaba mynta, ngam ju jubab, nga shu ai ki dur phuh samphie. Balei ngam jubab ïa phi? Namar nga phi tip ha ka jingim ka jong nga ngam don ha ka liang ka jong no jong no. Ki don thrang ngut ki nongmihkhmat kiban sa ïa aireng hangne. Hynrei ngam don ha ka liang jong no jong no, nga ïathuh ïa phi. Nga don tang ha kawei ka liang, ba kata ka dei ka liang ka jong U Trai Jisu. Nga don tang ha ka liang jong U Trai Jisu. Balei phi kylli ïa nga mynta ha kane ka sngi mynta, phi kylli ïa nga ïano ngan jied? Namar ba nga don ha ka liang ka jong U Jisu Khrist. U Jisu un sa kdew ïa nga. U Jisu un sa btin ïa nga. U Jisu un sa ïathuh ïa nga ïano nga dei ban jied ha kane ka kynti. Te ka daw para bangeit, haba kane ka lyer ka beh, nga ong ïa phi mynne sngewbha, nga ong mynne ngam beiñ, ngam pynrem, ngan ym ïaroh ïa ino, ngan kren ïa ka jingshisha. Namar ba ngi dei ki Khristan kiba ïeng kum ki khun ki jong U Blei. Ka lyer ka beh kata, ka shu babai, ka ïohsngew ïa kata ka lyer. Ngin leh kumno, ngin leh kumno, sa shisien nga duwai biang sha U Blei mynmiet. Trai, ïano ngan jied? Haba nga peit ïa ka ri, nga peit ïa ka jaitbynriew, nga peit ïa ka longdien ka mandien ka jong ngi, ngi ka don ka jingma kaba khraw. Ngam tip phi ïohi ne em, nga ïohi ïa ka jingma kaba khraw ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngam tip shano ka lawei jong ki para ki parsa ka jong ngi kan long, lada kane ka jinglong kaba mynta kan long kumne ha ri Khasi jong nga bad jong phi. Haba nga peit ïa kata da ka khmat jong ka jingpeit ïa kaba jngai jong ka lawei ka jong ngi, nga phai biang sha U Blei sa shisien, mynnin nga dang duwai, mynta step ba nga khie biang sa shisien ha ka jingshah, nga ong Trai, uei kein u nongïalam? Lane ïano kein ngan jied ha kane ka kynti kaba mynta? Nga ong ïa phi, haduh mynta ngam pat ïoh ïa ka jubab ïano ngan jied. Ngam pat ïoh ïa ka jubab na U Blei, nga dang duwai, ba ngan dang ïai duwai, ba ngan dang ïai duwai. Para bangeit, nga kwah ban wer ïa phi shuwa jong katei ka sngi. Lada phi ïohi ïa kane ka lawei jong ki khun ki kti jong phi, lada phi ïohi ba ki don ki khun ki jong phi ha kawei ka sngi kiban sa heh, kiban sa san, kiban sa long ka lawei ka jong nga bad ka jong phi, ka dei ka por ba ngin duwai. Ha ka jingshisha donkam ban shah jingit na ka bynta jong kane ka kam ruh kumjuh. Kiba ngeit ki donkam ban shah jingit, la kam dei da ka balang ka jingim kaba shimet ka jong nga jong phi ban duwai, ban shah jingit. Ka dei ka por ban pyrkhat. Wat ju ong ngan leh la ka leh. Te kiba ong, phi sa leh ïoh sa kane, shu ai tok la dep kam. Ka rai ka don ha kti jong nga bad jong phi. Bad ïa kata ka rai ka jong nga bad jong phi, yn btin, yn ïalam, yn pynphai ïa ka. Dei tang lada ma nga ma phi ngi phai sha U Blei da ki jingduwai. Dei tang ma nga ma phi ngi jan biang ha u bad pan U Blei, Trai ïarap ïa nga. Phi, kawei nga kwah ban kyntu ïa phi, leit kum u bieit sha khmat jong U Blei. Leit kum u bieit. Haba phi leit sha U Blei kum u bieit, U Blei un batai ïa phi ïa kaei kaba phi dei ban leh. Kaei kaba phi dei ban leh. Ngi bunsien ngi leit da ka jingsngewstad. Ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Blei un direct ne un batai ïa nga bad ïa phi. Pyrkhat bha ïa ka jingim ka jong nga bad ïa phi. Pyrkhat bha. Namar ngi don ha ka imlang sahlang, ngim lah lait, wat ju ong, oh, nga tang leh ïa u. Nga sa tang katno la ïap na, tang ba phi dang im ha ka imlang sahlang. Katba phi dang im, phi dang im ha ka imlang sahlang. Pyrkhat bha. Kwah shuh nong to wad ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta. Ngi donkam, ngi donkam ban wad ïa ka jingstad ka jong U Trai. Nga da pyrkhat ne nong, nga da tei sha ki para bangeit baroh kin duwai ne. Kan don ki jingkylla ha kane ka kynti kaba mynta ha ka synshar ka khadar jong ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi, ka dei ka ri Meghalaya la khot ïa ka ka ri kaba tip briew kaba tip Blei, ka ri kaba don ki Khristan 70%, 70% tam. Balei ba ka long kumne? Balei ngi syier ban mih shalom shaneng? Balei ngi ïa kñi ka jingbatai, ngi don ka jingkhñium ïa shu ka jingkren kaba mah shu ban batai. Ka daw ka long ba ki Khristan kiba don hangne ki dei ki Khristan kiba phai sha U Blei. Ki dei ki Khristan kiba aiti ha U Blei. Nga tang ong lada ngin jan diap sha ka jingduwai ban pyntip sha U Blei, ban ïathuh ha U Blei, nong Trai ïalam ma me, kan don ka jingkylla, nga tip ïa ka. Kynmaw ïa ka ktien jong U Blei, Daniel u ong, U Blei u pynmih ïa ki syiem, U Blei u pyndur ïa ki syiem. Lane kawei ka ktien ong, ïa ka hima kaba wan kan wan da ka jingtip ka jong U Blei, bad ka hima kaban synshar kan wan da ka jingtip ka jong U Blei, bad ka hima kaban sa duh kan duh da ka jingtip ka jong U Blei. Kata ka dei ba nga tip ïa ka jingshisha ka jong ka, ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Teng teng nga kylli mynne mynstep, nga dang kylli, nga ong, balei lada U Blei u ïeit kane kane ïa ngi, balei kane ka sorkar mynta ka long kumne? Balei kane kane ki ïa kñi ki briew baroh kiba don? Ngam lah ban klet ïa ka ktien ka jong U Blei biang sa shisien ban phai wiah khyndiat sha ka jinglong jingim jong ki Jiw, ki khun Israel. U Blei u ïeit ïa ki khun Israel haduh katta katta. Kane ka state jong ngi ka lah ban long ka state kaba ïeit ïa U Blei namar ki don bun kiba ngeit ïa U Khrist Jisu. Hynrei kynmaw ïa ki kynhun Israel, kine ki briew kiba la jied jong U Blei. Hynrei U Blei u hap ban ai ïa ki ha ki nong Assyria, u hap ban ai ïa ki ha ki nong Babylon, u hap ban ai ïa ki ha ki nong Medo-Persia, u hap ban ai ïa ki ha ki nong Egypt. Balei? Ka daw ka long namar ki dei ki briew kiba eh dohnud. Ka daw ka dei namar ki dei ki briew, hooid, ki jong U Blei, kiba eh ryndang. Ka daw ka long namar kim pyndem ïa U Blei. Ka daw ka long namar ki ïaid jngai na U Blei. Ka daw U Blei hap ban ai ïa ki, kynmaw ka ktien jong U Blei ka ong, nongthoh shi nongthoh u ong, ïa kiba U Blei u ïeit, u sneng, u sympat. Balei? Ban pynbeit. Ba nga kylli mynne mynstep, balei kane lada U Blei u ïeit kumta ïa ngi, kane ka state kaba 70% ki dei ki Khristan, balei pat kumne kane ka sorkar ki long kumne? Balei ka don ka jingkynreng kumne? Balei ka don ka jingleh ha ka shiliang khmat kumne? Ka jubab ka long ba ïoh lehse dei ma ngi ki Khristan, ba ïoh lehse dei ma ngi kiba don hangne, ngi pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi. Ïoh lehse ngam tip ïa kata. Ba U Blei u kwah ban correct ïa ngi, U Blei u kwah ban pynbeit ïa ngi, U Blei u kwah ban pynbha ïa ngi. Te ka daw ai lad ïa kine khnang ban pynbeit ïa nga bad ïa phi. Ïa kaba U Blei u ïeit, u sneng, u sympat. Haba nga ong kumta, nga mut ban ong shuh shuh kumne. Kynmaw ïa kane kawei. Ka mat beh ka ler katba beh. Ka mat lah shiliang, ka mat duna shiliang. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi para bangeit, kane kawei ka dei ka donkam. Uwei pa uwei na nga bad na phi ngi don ka hok ban jied. Ngi don ka hok ban jied. Wat ju ong, ngan leit, mynta snem ngan ym jied shuh ïa. Ngi don ka hok ban jied. Ngi don ka hok ban jied. U Blei u la ai ïa nga bad phi ïa ka long rynïeng man rynïeng ban don ha kane ka ri. Ngi don ka hok ban jied. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, wat shah pat ban pynbieit. Wat shah ban ïalam bakla. Wat shah ban shah thied tad ïa nga bad phi da ki jingpynbieit ki jong kane ka pyrthei. Leit sha U Blei da ka jingduwai. Leit sha U Blei da ka jingaiti. Wad ïa ka jingstad ka jong U Blei. Ong Trai, pyni ma me ïa nga. Pyni ma me ïa nga. Namar nga kham bha ban pyndem ha U Blei ban ïa nga pyndem ha kita kiba nga bud. Dei kata. Dei ban pyndem na, pyndem na ha ki na tang ban pynsngewsih ïa U Blei ban dep shuh. Nga bha ban pyndem ha U Blei ïa kaei kaba U Blei un ïalam ban ïa nga pynsngewsih ïa U Blei, ngan pynsngewbha ïa u briew. Wat shah ban pynbieit, ban thied tad ïa ka jingsngewthuh, ïa ka bor sngewthuh ka jong nga ka jong phi. Nga kwah ban kyntu shuh ïa ki para bangeit ha kum kane ka por ka jingïabeh kaba ler. Kumba nga ju kren ha ki snem, ki snem ngan kren biang ïa kane kajuh ka ktien noh. Wat klet ïa kane kawei ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei bad ka jingïadei bad ka balang. Phi kiba sngewtynnat ïa u A, phi leit bad u A. Nga ba sngewtynnat bad u B, nga leit bad u B. Phi ba sngewtynnat bad u K, leit bad u K. Phi bad u D, leit bad u D. Phi leit. Leit shano shano phi sngewbit. Lada U Blei u la ïalam ïa phi shata, leit shata. Tangba tang kane kawei, tang kane kawei para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi ka long, wat ïa peit sniew para bangeit namar jong u A bad u B. Wat peit sniew para bangeit namar u K bad u D. Nangta pat de wat nym ïa shun para bangeit tang namar kane ka daw. Wat nym ïa shrut para bangeit, wat nym ïa tim, wat nym ïa tla, wat nym ïa mai tang namar kane ka daw. Namar phi tip ne em? Kata ka jingleh ka jong nga ka jong phi ban ïa tim, ban ïa tla, ban ïa mai, ban ïa shrut, ban ïa dait, ym dei tang ka pynsngewsih ïa ka jingïadei ka jong phi. Ka pynsngewsih nyngkong eh ïa U Blei. U Blei jong nga jong phi u sngewtynnat ba ki khun ki jong u kiba long shipara ha khmat jong u kin ïa shrut kin ïa dait. Phai sha ka longïing ka jong phi, ka longïing longsem ka jong phi. Phi don ki khun arngut kiba phi ïeit ïa. Uwei dei u shynrang, uwei dei u kynthei. Haba phi ïohi ïa ki ba ki ïa shoh ki ïa dait, phi ki kmie ki kpa phi hun. Haba ki la ïa mih snam, ki la ïa um snam, ki la jan poi sha ka jingïap, phi ong shen ïa pynïap ïa kaba lah. Ngam tharai phin eh dohnud ki kmie ki kpa kumta. U Blei uba ïohi, uba peit, uba ñiew ïa nga bad ïa phi kum ki khun ki jong u. Un ym lah ban peit ïa kane ka bynta ba kiba ngeit kin ïa pait kin ïa pla. Te ka daw ha ka jingduwai ka jong U Jisu u da pynleit jingmut, u da duwai, u da kyrpad sha U Kpa ba ha bneng, Ko Kpa, kumba ma nga bad ma me ngi ïa long shi ong shi tylli. Khie leit seh ma phi sha u A. Ma leit kiwei sha u B. Ma leit kiwei sha u K, ma leit kiwei sha u D. Tangba haba ngi wan sha u Khrist Jisu, ka jingïadei shi para bangeit u Khrist Jisu ngi long kawei. Ngim don u A, ngim don u B, ngim don u D. Ngi long kawei ha u Khrist Jisu. Ngi ïeit kumjuh. Ngi shakri lang kumjuh. Nalor ngi shakri ïa U Blei, ngim shakri ïa u briew hangne ha sla pyrthei. Ka ri ka jong ngi ka don hapdeng ka jingma, ba ka don hapdeng jong ka jingshyrkhei kaba khraw. Lada ki Khristan kim duwai ha kane ka kynti kaba mynta, lada ki Khristan, ngam tip, man snem por kaba phi leit phi ju ïa duwai ne? Bun ki bym ju duwai, ngan ong ïa phi, bun ki bym ju duwai. Don kiba shu duwai ka kaba step sha ban mih noh. Lada phi leit jingpynpaw itu te ba nga da itu don ita man pha. Haba khadduh Trai, nga mut ita ka sngi ïa no ita. Haba phi la phi leit jingpynpaw shi bnai, ar bnai, lai bnai, saw bnai te. Hangto ïa ke. Haba phi la dep rai sha phi te shu pyntip ïa U Blei ba ngan sa leh ta. Ta ka daw ka por dang don, duwai sha U Blei. Kdew sa me A Blei ïa nga ïa no. U Blei u kdew. Shu pyndem sa ïa lade ka mon ka jong U Blei, nga sngewtynnat ka ktien jong U Blei. Ba la ju pule bha ka por ba ka dang don ka khlam Covid-19. Baroh baroh ïa pule kane ka dkhot 2 Chronicle ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 14. Kaba ong kumne, lada ki briew ki jong nga kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat ka jong U Trai, bad kin kylla ka mut, U Blei u ong ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Balei ngim leh mynta kane ka kynti? Balei ngim leh mynta kane ka kynti, kane kajuh ka kynti kaba ngi ong ha ka por jong ka Covid-19, mynba ngi ïaleit sha ki ïing, ha ïing mane, ha ki jingïalap, ha ki jinghikai, ba ngi kren lyngba ki YouTube, ngi kren lyngba ki social media kiba pher bapher. Balei ngim ong biang, ngim khot biang ïa ki Khristan ba long sa shisien? Ba lada ngi ki Khristan ngi pynrit ha khmat jong U Blei. Pynrit mynno? Mynno pynrit? Dem ïa ha khmat jong u. Pyndem ïa lade, A Trai, ngam tip, ngam nang. Nga la don ka jingmut tangba nga tip ba ka jingmut ka jong nga ka dei kaba biang, ka dei ka jingmut ka jong me ka dei kaba best. Phi lah kaba shu biang ne phi lah kaba best ne? Nang ai phi ka mobile kawei kaba ka dei ka keypad, no, ba rim mynshuwa, bad kawei ka dei ka touch screen. Keypad ba ka biang, touch screen ka kham biang, ka kham best. Ïa no pynjied? Nga tharai ba ka kham biang, keypad mynta. Ma briew leh Facebook ym long, leh WhatsApp ym long, ba bun lah ban leh, wat tang YouTube ym peit ym long. Baroh ngin jied ïa kaba kham best. Phai sha U Blei seh. Nga la don ka jingmut, nga la pyrkhat kein, A Trai, nga kwah ban aiti sha me pat. Ïa no me mon, ïa no kein ba ka dei ïa nga ha kane ka por. Nga dem ïa ha me, nga pyndem, nga pynrit ïa lade ha khmat jong me ba ngam nang ei ei ruh ïa. Duwai seh para bangeit. Duwai seh. Donkam ka jingduwai. Donkam ïa nga ban duwai. Wat shu leit da ka jingstad briew. Ka jingleit da ka jingstad briew kan wanrah ïa ka jingjot. Kan phi leit ha ka jingïalam ka jong U Blei, ka don ka jingkyrmen kaba khraw. Wad seh ïa ka khmat ka jong U Trai. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, 2 Chronicle ka lynnong kaba 7 kaba 14. Wad seh ïa ka khmat ka jong U Trai, ba lada U Trai un kyrteng dien na phi. Wat ju pyrkhat ba lada nga duwai sha U Trai, U Trai te um ïohsngew ïa nga. Haba phi pyntip ïa U Trai, U Trai ïohsngew ïa phi. U Trai ïohsngew ïa nga bad phi. Bad kawei kaba donkam ha ka dei ka jingkylla ka mut. Kylla ka mut noh na kato ka rukom pyrkhat kaba mynshuwa. Kylla ka mut noh na ka rukom leh ka jong nga mynshuwa. Kylla ka mut noh ka jinglong arsap ka dohnud ka jong nga. Kylla ka mut noh na kato ka rukom pyrkhat jong ka jingarsap kaba don hapoh jong nga baroh shi katta. Ngan pyndem na ka khmat jong me A Blei, nga kylla ka mut ba men ïalam ma me mynta kane ka kynti. Namar ba nga ïohi ka don ka jingma kaba khraw. Nga ong ïa phi, halor seh kane lada kam don ka jingpynkhiah ïa ka ri bad ka jong nga bad ka jong phi. Nga wer ïa baroh ki para bangeit ban duwai. Nga wer ïa ki para bangeit ban duwai ha ki ïing ki jong phi. Nga wer ïa ki para bangeit ban duwai ha ka jingbashneh, ban ïathuh ha U Blei. Nga ong ïa phi, haduh mynta mynstep nga nang duwai sa shisien. Trai, pyni ïa nga ïa no ba ngan jied, ngam nang ban jied, A Trai phi. Utei ruh u biang, utei ruh u biang. Kine baroh ki biang lut. Ha ka jingpeit, ha ka ktien kaba ki kren, ha ki dialogue kiba ki biang lut. Ngam tip ïa no A Trai phi ban jied. Tang ma me ba lah ban kdew, ban ma me ban pyni ïa ka jingim ka jong nga. Ba lada U Blei u kdew, ngin ym bakla da lei lei. Phi, balei nga wanrah kine kiei baroh? Kynmaw para bangeit, ngi ngim shu dei tang ki Khristan ha ka nam. Ngi dei ki Khristan kiba la sahnarphna bad U Khrist Jisu. Ngi dei ki Khristan ki la sahnarphna bad U Khrist Jisu. Ha ka shithi kaba u Paul u thoh sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 20 u ong, la sahnarphna ïa nga lem bad U Khrist, pynban nga im, hynrei ym ma nga shuh, ym ma nga shuh. Hynrei U Khrist u im hapoh jong nga. U Khrist u im ha nga. Bad kata kaba nga im mynta ha ka doh, nga im da ka jingngeit. Nga im da ka jingngeit kaba ha U Khun U Blei uba la ïeit ïa nga bad uba la aiti noh ïalade na ka bynta jong nga. Ka jingim Khristan, nga kwah ban pynleit jingmut kane, ka jingim kaba la sahnarphna. Ka jingim Khristan kaba la sahnarphna ka jong nga bad jong phi, kaba donkam ha kine ki sngi kiba mynta. Ban ym shah ïalam bakla ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ban ym shah ïalam bakla ha ki ktien jali jong no jong no. Hynrei ban shah ha ka jingïalam ka jong uta uba long nongïalam uba janai, uba long U Trai jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Nga phai sha ka jingim jong ka balang mynta. Teng teng haba nga peit ïa ka jingim jong ka balang, ngi shu khei, ngi tieng. Sngap ha ïa nga, ngi tieng ïa ka jingim jong ka balang haba nga peit mynta. Nga peit ïa ka jingim jong ki parabangeit, nga peit ïa ka jingim jong ki rangbah, peit ïa ka jingim jong ki samla, nga peit ïa ka jingim jong ki longkmie, nga ïa shu khei shisha, nga ïa shu khei. Ngam tip shano bad kumno ngin long hadien 10, 20 snem nangne shakhmat. Nga duwai sha U Blei man ka por ïa ki parabangeit. U Blei un kyrkhu ïa ki ba kin ïoh kin kot, kin dak kin biang, kin ym kyrduh ja mynstep, kin ym kyrduh ja mynmiet. Nga duwai sha U Blei ba U Blei un ai jingkoit jingkhiah, ba lada kim don makna ka spah ka phew, ki don ki jingkoit jingkhiah la biang. Nga duwai sha U Blei ïa kita ki jingduwai. Hynrei teng teng nga sngew ba katba nang duwai sha U Blei, i kumba ki parabangeit kata ki dang jngai na U Blei. Katba nang duwai na bynta jong ki, i kumba kata ki dang lait thah ka jinglong Khristan. Phai kyrteng dien khyndiat bad nga ïa ki 5 snem bad 6 snem kiba la leit. Mane 3 snem 4 snem mynshuwa shuwa jong ka khlam 19. Ki parabangeit ki shitrhem. Naduh ki longkmie haduh ki rangbah haduh ki samla. Shano ka jingshitrhem jong kito ki samla baroh kiba shitrhem mynshuwa? Shano ka jingshitrhem jong ki longkmie kiba troh kloi ïa ka ban ai kti kamon kadiang tang ïa ki rangbah bad ki samla ruh kumjuh? Nga kynmaw ha ki por kiba la leit noh ki snem shuwa jong ka khlam, ki longkmie ki ong, dang leh ki samla, to phi ïa sdang ma ngi, lada ngin ïa ai ka jingïarap ïa ki samla, ki samla kin leh ei ei khnang ban lah ban pyntylun ïa ka kam. Shano ki longkmie mynta? Samla kiba ïa kit ïa ka kam ka jong U Blei, kiba kloi ban ïatylun lang ha ka por jong ka jingeh, ha ka por ka khia ka shun. Shano ngi jia, shano ngi don mynta, ngam tip shuh. Ka don ka jingsheptieng, ka don kata kaba nga ong mynne ka jingsngewkhia. Ba ka jingkitkhlieh ha ka jong ka por, ha u pyrkhat ïa ka lawei jong kane ka balang kumjuh. Phi, kane kaba nga pyrkhat ïa mynne mynstep sa shisien. Nga dang pyrkhat kumne, nga ong kumno lada ki Khristan ki jong ngi ki long kiba shitrhem ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei kumba ki ïathuh khana ïa ka lyer election mynta. Shong ha bos ruh ym ïakren. Ani tu long tu, ani kato ka long tu, ani tu ka long. Ynda shong ha dukan ruh ïathuh ïathuh khana. Ynda la poi ha ïing ruh, ong, mynta ka sngi ka long kumta. Ynda la shong ha ka dang shong ka. Ïa sngewlut, namar nga dei briew ba shang, ïa sngewlut. Shong ha dukan ruh ki kren kumto hi, leh ïa leh ka ïa kren ïa katai. Ha ngi shong hapoh, ma shong ha kali ruh sngew, shong sumur, shong shu taxi ruh ïa sngew. Kat shi balei ha ïing ha sem ruh, tang shu rung ha ïing. Te mo mynta, mynta, wan tu shane, wan tai kumne. Kumno lada ngi ïakren shaphang U Jisu tang shisien san snem kumta, tang shisien san snem kumta. Phi, to kylli na kine ki jingkylli. Nangta kine ki 5 snem ki la leit noh, katno sien phi la ju ïakren shaphang U Jisu ha ka sumo ba phi shong? 5 snem ki la leit noh, katno sien phi la ïakren shaphang U Jisu ha ka sumo ba phi shong? Phi la ju ïakren bad ki paralok jong phi ha ka sumo? Phi la ju ïakren bad kiba leit lang shaphang U Jisu ha ka sumo? Ha ïing, dei por ban ïakren shaphang U Jisu, ani U Jisu la leh bha shai ïa ka ïing ka sem. Ani U Jisu la kyrkhu shai ïa nga, ka ïoh ka kot ne snem ani, wat la eh makna tang ma nga ïoh shu peit shu khia. Ju kren. Tang shu khia ïa kane ka bynta ban kyrpad ïa ki para bangeit. Te tang kumto, phi sngewthuh ka jingkyrpad ba ngin sam tang. Ngi donkam ban phai, ban kylla ka mut, ban pyrkhat thymmai, ban long kiba shlem ïa ka kam ka jong U Trai. Ban ïeit ïa U Trai, wat shu ong ïa ka jingïeit ïa U Trai tang da ka shyntur, ïeit ïa ki kam, ïa ka kam ka jong U Trai. Ngi donkam mynta. Ba ong mynne ka dang pyrkhat ka mynne mynstep haba nga khie na ka jingthiah, nga shong ha ka jingthiah dang step 5 baje nga la tdit. Nga thiah 12 nga khie 5. Ba nga shong mynstep ha ka jingthiah jong nga pyrkhat biang. Lada dei shisha ba kren tang arsien ha kane ka 5 snem ruh shaphang Jisu. Wei pa wei na ngi to pyrkhat phi katno ngut kiba la ïasoh shaphang Jisu ngi kren shaphang jong u. Hapoh ka sumo, ha ïing, ha lynti syngkien, ha dukan sha. Hapoh dukan sha pan duwai lehraiñ phi shano ïa kren Jisu. Ko jing Khristan ngi jong nga bad jong phi. 10 snem ngi don ha ka balang. 20 snem ngi don ha ka balang. 30 snem ngi don ha ka balang. Shu kylli ïa lade katno sien phi lah ïa kren shaphang jong Jisu Khrist ha lynti syngkien ba phi ïaid. Ani ka jingbha ka jong U Blei. Ani ka jingisynei ka jong U Blei. Ani ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga. Phi shu kren tang kata. Ngan kaba to ka lah kaba mynta ba phi wan na sha U Jisu Khrist. Mynta kata. Kiba ïa kren shaphang U Jisu te. Para bangeit, kaba dang peit ngi ma ka dang tyrkhong ka jinglong Khristan. Ka hiar dor haduh katta katta ka jinglong Khristan. Ka hiar dor haduh katta katta. Ta ka daw ong mynne nga i shyrkhei teng teng ba nga peit. Ba ta ka daw don ka jingsngewkhia, ba don ka jingkitkhlieh ban kyntu ïa phi kum ki bangeit ki jong U Blei. Ba phi long ki Khristan kiba la sah na pna kum ong Paul. Nga don katto katne ban pynshai shuh shuh sha phi ha kaba ïadei bad kane ka jingim ka jong ngi kum kita kiba la sah na pna bad U Khrist Jisu, ong Paul. Ha u Paul u thoh ïa ki para bangeit ki don ha Galatia, u ïathuh ïa ka jingim ka jong u. U ïathuh ba wat hapdeng ka jingeh jong ka jingim jong ki para bangeit kiba don ha Galatia, u ong kynmaw ban ïeng skhem ha kane ka jingim bad U Khrist Jisu. U ïathuh ïa ka jingïaid lynti ka jong u ba la mad ïa ka jingeh, ba la mad ïa ka jingïaleh. Hynrei naduh ba u ïashem ïa U Jisu Khrist, ka jingim ka jong u ka dei bad U Khrist Jisu. Ba u ong sngewdon na kane ka ktien ba sngewskhem, u ong la sah na pna ïa nga lem bad U Khrist Jisu. La sah na pna ïa nga lem bad U Khrist Jisu, ong u Paul. Ha kano ka bynta sah na pna ïa nga bad phi? Lah ban kylli mynta ïa nga. Ïa kaei kaei ngin sah na pna noh bad U Khrist Jisu ïa ka jingim jong nga, ong u Paul. Nga kwah ban kyntu da ine i jingpuson ban ong kumne. Sah na pna noh ïa ka jingim ka jong nga jong phi bad U Khrist Jisu. Ha kano ka rukom ban sah na pna? Phim donkam ban leit sha u lum Kalbari ban sah na pna bad U Jisu Khrist. Hynrei ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kaba man la ka sngi, sha ki nong Philippi ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 27 u ong, tang ba ka rukom im ka jong phi kan ïadei bad ka gospel ka jong U Khrist Jisu. Man la ka sngi te. Man la ka sngi te. Phi ïa ma shnong. Phi don bano bano ruh. Ki dei ki paralok kynthei ne ki paralok shynrang, tang ba ka rukom im jong nga ka dei ban long kaba ïadei dur bad ka gospel ka jong U Khrist Jisu. Ngan long nuksa ha ka jingim ka jong nga. Ngan ym ïanoh tarajur bad ki tang namar ba ki kham bun, nga nga don marwei. Tang ba ka rukom im jong nga bad jong phi kan ïadei dur bad ka gospel ka jong U Khrist Jisu, ong u Paul. Ki Khristan ki la sah na pna bad U Khrist Jisu. Ka mut ki la sah na pna ha ka ktien kaba ki kren. Ki da tyngkan kumno ban kren. Ki da thew ki da woh kumno ban kren. Haba kren u Paul sha ki nong Kolosai ka lynnong kaba 4, dkhot ba 6, sngewtynnat shuh shuh. U Paul u kren ïa ki para bangeit kiba don ha Kolosai ban kyntu ïa ki ban ong kumne. Ai ba ka jingkren ka jong phi ha la ka sngi kan long da kaba jali jaum, kaba la pynthiang da ka mluh, ba phin ïoh tip kumno ba dei ïa phi ban pynphai ktien ha uwei pa uwei baroh. Ai ba ki ktien ki jong nga jong phi kin long kiba jali jaum. Kren ïa kiei kiei kiba dei mynsiem. Kren ïa kiei kiei kiban tei. Kren ïa kiei kiei kiba ai ka jingbang. Wat ai ba kan long ka jingkthang na ka ktien ka jong nga ka jong phi. Ka ktien kaba la sah na pna bad U Khrist Jisu ka dei ka ktien kaba wanrah ka jingkyrmen, ka ktien kaba ai mynsiem, ka ktien kaba kyntiew lem ïa kiwei, ka ktien kaba rah lem ïa kiwei, ym ban wanrah kata ka jingma, ka jingtim, ka jingshyrkhei ïa kiwei pat. Ngim don ka ktien na U Jisu Khrist ïa kaba ngin byrngem byrsit ïa kiwei. Ngi don ka ktien na U Jisu Khrist ban kren ïa ka jingïeit bad ka jingbha ka jong u. Namar ka ktien ka jong nga bad jong phi ka dei kaba la sahnarphna bad U Khrist Jisu. Ki Khristan kiba la sahnarphna ki dei ki Khristan kiba la sahnarphna ha ka kam ka jong ki ruh kumjuh. Te ka daw u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka 22, la post ïa kane da u ïaineh ha ka group jong ka balang jong U Khrist. Ba kiei kiei baroh kaba phi leh, leh naduh ka dohnud. Kumba phi leh ha U Trai, leh kumba phi trei ha U Trai, ym kumba phi trei ha u briew. Trei hok ïa ka kam kaba phi trei. Namar ba la sahnarphna ïa ka kam ka jong nga bad jong phi, ngi donkam ban trei hok. Oh, wat ong ba ngan shu pynkylla, la pynkylla noh tang namar ba nga sngew ïahap bad no bad no. Ngan change la ka change noh, ngan pynkylla la pynkylla noh namar ba kine kim sngewtynnat ïa nga, em phi. Kawei ka jingïalang ka la khot ïa nga ban leit sha kane ka jingïalang. Bad kane ka jingïalang ki la ïakren ha kata ka meeting shaphang kawei ka jingïakren ka jong ki. Bad hapdeng kata ka jingïakren, kane ka jingïakren ka dei shaphang ka sorkar bad ka balang. Shaphang ka sorkar bad ka balang. Ngan ym kwah ban ïaid details tang ngan batai bniah tang nangta. Namar nga dei tang invitees, invitees mo shu shah khot. Nga la shu shong ban sngap beit. Ba ki la ïarai lut baroh khoit ki ong. Ki ong kumne, ha ka balang ngin tip da uwei, ha ka sorkar ngin pyntip da uwei. Ha ka balang da uwei, ha ka sorkar da uwei. Phi mut kumno kumta? Jing Khristan kaba kumno kumta? Ha ka balang ban ïathuh da u Khristan, kata ha ka pyrthei ban ïathuh da u bym dei Khristan, lah ban long kumta? Lah ban long kumta. Lai lah ïa nga ban kren haba khadduh. Nga shu ong tang kawei, ngam lah ban mynjur bad phi ïa ka bym shisha. Balei lada une u dei u Khristan ha ka balang, balei ym lah ban ïathuh ïa u kum Khristan hapoh ka sorkar? Ngam lah ban ïa mynjur ba kaei kaei ka bym bha, wat lada baroh phi mynjur ïa kaei kaei ka bym lah ban dei. Ha ki kam ki jong nga bad ki jong phi, trei hok. Wat nym ai ba ngin kylla noh tang namar ba ka don ka jingmynjur jong kiba bun. Trei naduh ka mynsiem. Trei kum U Trai u ïohi ïa phi. Trei, wat ju trei arsap. Lada phi ïoh kam ne, wat ju trei arsap. Trei naduh ka dohnud. Ngan ong ïa phi haduh mynta mynne, ki briew kiba trei naduh ka dohnud, kiba trei shisha, kiba trei hok, kiba trei da ka mynsiem, kim ju kyrduh kam haduh mynta. Kim ju kyrduh kam. Kiba kyrduh kam kyrduh jam ki dei kito kiba trei arsap. Haba shu phi trei kam ha ïing ki briew, phi dei sait ja ha ïing ki briew, phi sait, shu mynta, phi sait pynlong mala tang namar balei ba, let's say ba la kham kyrkieh ka por, ne let's say phi la kham kyrkieh ïa lade, ne let's say ba la long phi la thait palat. Sa pyrkhat phi hadien ar bnai lada phi nang ïoh kam biang na katu ka juh ka trai jong phi. Kan lap beit ïa ka jingauthority jong phi. Trei naduh ka dohnud. Ym kum ha U Trai lane u Kynrad jong phi. Trei kumba U Trai u peit na khmat, na jrong na ki khmat ki jong u ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ki Khristan kiba la sahnarphna, ki dei ban sahnarphna ïa ki kti ki jong ki ruh kumjuh. Ka kti ka jong nga ka jong phi kam dei ka kti ban ïa kura, ban ïa smat, ban ïa bok. Kam dei ka kti ban ïa kner ïa kiei kiei ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Kim dei ki kti kiban leh ïa kiei kiei kiba u nongthoh sha ka kitab jong ki Proverb lane u Solomon u ong kumno, ba nga isih, U Trai u isih ïa kita ki kti kiba pynmih ïa ka snam kaba lui lui. Trai u isih ïa ki kti kiba pynmih noh ïa ka snam kaba lui lui. Ka kti ka jong nga ka jong phi U Blei u la ai ba ngin trei na ka bynta ka burom ka jong u kumjuh. Ba ngin trei ïa ka kam ka jam ka jong nga ka jong phi. Ki Khristan ki la sahnarphna, ki donkam ban sahnarphna ruh kumjuh ïa ki kjat ki jong ki, mynba la sahnarphna ïa U Jisu Khrist halor jong ka diengphna, ym shym la sahnarphna tang ïa ka jingim, ym shym la sahnarphna tang ïa ka ktien, ym shym la sahnarphna tang ïa ki kam, ym shym la sahnarphna tang ïa ka kti ka jong u, hynrei ki kjat ki jong U Jisu la sahnarphna ba la sdien ïa u halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. Ba ki Khristan ki la sahnarphna, ki donkam ban sahnarphna ïa ki kjat ki jong ki ruh. U nongthoh ïa ka Salm kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong u ong, to ai ba ki kjat ki jong ngi ki long ki kjat ki bym ïaid ha ka lynti ki bymman. Wat nym long ki kjat kiba ïaid ha ka lynti u bymman, bad kumjuh kiba ïeng ha ka lynti jong ki nongpop. Hynrei to ngin long kum ki kjat ki jong u Joseph, haba ka tnga ka jong u Potiphar ka la thmu ban leh ïa kaei kaei kaba sniew, u la mareh bran bran nangta ban phet rieh noh na kata ka jaka. Ngi don ki kjat kiba U Blei u la ai ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong u, bad ba ngin phet ïa kiei kiei kiba sniew ki jong kane ka pyrthei. Ki Khristan ki la sahnarphna. Haba u Paul u ong la sahnarphna ïa nga lem bad U Khrist, mut long ba ki khmat ki jong nga, ki shkor ki jong nga ruh ki dei kiba la sahnarphna. Ki khmat ki jong nga, ka don ka jingong ba ong ka khmat ka dei ka sharak jong ka jingim. Phi sngewthuh haba ong ka sharak? Ki psychologist, kine kiba, mo, kiba don kata ka jinglah ban peit ïa nga bad phi. Ki peit tang na ki khmat ki tip phi don jingeh ne ym don jingeh. Phi don jingpang ne phim don jingpang. Phi long briew uba shisha ne phi long briew uba arsap, tang na ki khmat lah ban tip. Lah ban tip. Ma nga ma phi ngi don kata ka jinglah ban peit ïa u briew na ki khmat ki jong ki. Namar ka khmat ka dei ka sharak kaba shah jingshai ïa ka bor met baroh kawei. Kumno ngi pyndonkam ïa ki khmat ki jong nga bad ki jong phi kum kita ki Khristan kiba la sah nangrep? Kumno ngi pyndonkam ïa ki khmat ki jong nga bad jong phi? Ki khmat ban peit sniew, ki khmat ban peit lorni, ki khmat ba ngin ïohi ïa ka jingjong kiwei bad ngin ïohi ïa lade. Ne ki khmat kiba phai sha ka jingïeit ïa kiwei ban peit ïa ki khmat jong ka jingïeit. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ban peit ïa kiwei kum kita kiba bha ban ïa nga bad phi, Paul u ong. Peit ïa kiwei ki kham bha ban ïa nga bad phi. Peit ïa ki da ki khmat jong ka jingïeit. Wat peit da ka jingshun, wat peit da ka jingsniew. Namar ngi dei ki Khristan kiba la sahnarphna bad U Khrist Jisu. Ki shkor ki jong nga bad jong phi ki dei kiba kordor haduh katta. U Blei u khlem ai ki shkor ki jong nga bad jong phi ban ba ngin shah shkor ïa ka jingïakren, ïa ka jingkhana ïa kiei kiei kiba ym ïadei, kiba tei ïa nga bad phi. U Blei u ai ban tei ïa nga bad phi. Ki shkor jong nga jong phi ki dei ban sngap ïa kiei kiei kiban tei mynsiem. Balei phi don ha kane ka jaka? Ryngkat bad ki shkor ki jong phi hangne ban ïoh ka ban ïarwai, ïohsngew ki jingrwai bad ka mynsiem, ïohsngew ïa ki jingpule na ka ktien ki jong U Blei, ban ïohsngew ïa ki jingkyntu ki jingkynpham, ban ïohsngew ïa ka ktien ba im, ktien jong U Blei. Ngi don ki shkor ban sngap bad kine ki shkor ban pyndonkam ïa ka ban ong, Trai, shim ki shkor ki jong nga ban sngap ïa ka ktien ki jong me, ban sngap ïa ki jingkyntu, ban sngap ïa kiei kiei kiba bha kiban tei ïa nga. Ym ban sngap ïa ki khana ki jong kane ka pyrthei kiban pynjot ïa ka jingim ki jong nga. Sngewsih ba la kut, ma pat kut. Trai, shim ruh kumjuh. Phi tip ba ka jingim jong u briew kaba kordor eh. Ka kti ka lah ban trei, ki kjat ki lah ban ïaid, ki khmat ki lah ban peit, ki shkor ki lah ban sngew, ka ktien ka lah ban kren. Phi ong ïa phi, shuwa ba kine kiei kiei baroh kin leh ïa ki kam ki jong ki, ka don sa ka jabieng bad ka don sa ka dohnud. Shuwa ba ka kti kan pynmih snam, shuwa ba ka kjat kan ïaid ha ka lynti kaba sniew, shuwa ba ki shkor ki jong nga kin sngap ïa kiei kiei kiba sniew, ba ki khmat kin peit ïa ka jingsniew ïano ïano, ka la wan shuwa ka jabieng ka jong nga jong phi ban leh kumta. Ka jabieng ka phah sha ka dohnud, ka dohnud ka puson ka pyrkhat, ha kata ngi sa leh da ki kti ki jong nga jong phi. Ngim ju leh ei khlem ka jingphah jong ka jabieng sha ka dohnud, ka dohnud kam phah sha ka met ki jong nga jong phi, kiwei ki met, ki dkhot met jong nga jong phi. Te ka daw ki Khristan kiba la sahnarphna, ki dei kiba la sahnarphna ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, ïa ka dohnud ka jong ki ruh kumjuh. Ha kane ka kynti kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi para bangeit, pyndonkam ïa ka jabieng ban pyrkhat, pyndonkam ïa ka dohnud ban puson, bad ban ailad ïa U Blei ban trei ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Nga la poi nga touch ha kaba kut ka jingpuson ha kane ka por mynta. Lada la sahnarphna ïa nga bad phi, kynmaw ïa kane kawei, kynmaw ïa kane kawei. Ki briew kiba la sahnarphna kim long shuh ki jong ki hi, ki long ki jong U Blei. Te ka daw Paul u ong, la sahnarphna ïa nga bad Khrist, hynrei nga dang im mynta. Tangba kata ka jingim kaba nga im mynta, ngam im shuh ma nga, U Khrist u im hapoh jong nga. Kaba mut, kaei kaei kaba paw shabar jong u Paul mynta, kaei kaei kaba u Paul u leh mynta, u leh da ka jingtim, da ka jingïalam, da ka jingdirect. Haba ong direct ka mut ka jingbthah, ka jingai bor, ka jingïalam kaba U Khrist Jisu u ïalam ïa ka jingim jong u Paul. Te ka daw lada ngi long ki Khristan kiba la sahnarphna, Jisu u ïalam, u btin ïa nga bad phi. Ngin ym leh kiei kiei baroh khlem ka jingïalam ka jong u. Ngin leh kiei kiei baroh na ka bynta ka burom ka jong u. Ngim lah shuh ban long ki jong ka pyrthei bad ki jong u bymman. Ngim lah shuh ban long ki jong u lada la sahnarphna ïa nga bad phi. Ngi dei ki jong U Khrist Jisu. Lada la sahnarphna ïa nga bad phi, ka mut ngi la ïap. Ngi la ïap, kane ka jinglong jingim kaba rim ka jong ngi ka la ïap. Te ka daw nongthoh sha ki nong ka kitab Chronicles mynne u ong ban kylla kaba mut. Haba la ïap ka mut ka don ka jingim kaba thymmai. Ka jingkylla mut ka ïathuh ïa ka jingpyrkhat kaba thymmai, ïa ka rukom im kaba thymmai, ïa ka rukom leh kaba thymmai, ka jingim kaba man la ka sngi. Kata ka dei ka jingim jong ka jingkylla ka mut. Khristan kiba la sahnarphna. Kynmaw ïa kane kawei, ngi la ïap. Hynrei ngi imti bad U Khrist Jisu haduh mynta mynne. Ngi la ïap ïa ka pyrthei. Ngi la imti bad U Khrist Jisu haduh mynta mynne. Ta ka daw, shuwa ban shong noh ar tylli kiei kiei ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kumta. To long ka nuksa ïa kiwei. Hangno, hangno haba phi don. Ha ka jaka ba phi trei long ka nuksa ïa kiwei. Ha ka jaka ba phi leit ban shong, ba phi ïeng, ha ki kam, ha ka ktien, ha ka jingim, ha ka pyrkhat, ha ka pyrdaiñ, long ka nuksa ïa kiwei. Ma u Paul u ong, ngi long ka shithi ba kiwei ki pule. Ngi long ka shithi ba kiwei ki pule. Ba kiwei ki pule na nga bad na phi. Ki ïohi ïa u Jisu, kim ïohi ïa nga bad na phi. Namar balei ha nga bad na phi la kup ïa u Jisu Khrist. Haba kiwei ki peit ïa nga bad na phi kim ïohi shuh. Bad namar kata ka daw lada kiei kiei kiba mih na nga bad na phi ki ïohi u Jisu jong nga bad jong phi u long kumta. Kata ka daw ka jingim Khristan ka jong nga bad jong phi ka dei ban long ka nuksa. Man ka por, man ka khyllipmat, ym dei shuh tang shisien shi bnai, ym dei shuh tang shisien shi snem, ym dei shuh tang shisien san snem. Shirtan ka jingim naduh ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist kum i jingthaw Trai, long ka nuksa la ïa kiwei. Pan bor na U Blei, ïathuh sha U Blei ïa ka jingtlot baroh. Ïathuh sha U Blei ïa ka jingbymlah ka jong phi, lada U Blei um pynlah ïa phi. Ngan ïathuh ïa phi, nga dang duwai ha kine ki sngi ba dang dep. Ar tylli ki jingjia kiba nga dang duwai shen ha ki jingduwai ki jong nga ba U Blei jubab syndet syndet. Kawei ka jingjia ka dei ba don hapoh Kolkata. Ba ngi don ha Kolkata, ha ka sngi ba nga mih na Nongtei don sa ki rit bad ki kumne ki don hapoh Kolkata ban nang hap sah shatei. Nga leit ban ïakren mynstep ïa kito ki nongpeit hapoh jong ka reception. Ban ïathuh ba nga hap ban mih noh, katto katne ngut kin ïa mih noh, Nongtei ngan phai noh. Hynrei kin don sa katto katne ngut kin nang sah hangtei hapoh Kolkata. Uta u nongpynïaid u ong, oh la biang lei lei re. Sa shu siew beit ïa ka pisa kaba sah, shu siew noh ïa uto uba rit ka jong phi. Te nga la leit noh, la rung sha kamra, la leit dih sha, dih sha ïa u khoi. La wan phai nangta, kine se ki mih ki ïakren, ki leit shapoh reception ki ïakren, ki ong ban ki kylla ktien na kumwei. Ki ong ban uto u briew ba phi ïakren um dei uba trei hangne. Lane phim lah ban ïakren bad u, phi lah ban ïakren da kiwei ki por. Nga la khuslai. Kata ka por ba kine se ki ïathuh ïa nga, kaei ba nga leh ka long. Kine se kim bna ïa ki dang ïashong, ki dang ïakren, ki dang ïakhana, baroh san ngut ki don hangto ki ïashong, ki ïakren, ki khana. Nga shong ha ka jingchiah jong nga, nga dem sha U Blei ka jingduwai. Ba ka por ka la lyngkot palat. Kumno shu ïeh tang ïa ki, kynthei shuwa ki ïashong. Nga phai sha U Blei ka jingduwai, nga shong marwei ka jingchiah, nga duwai, oh Blei. Nga hap ban mih noh nangne, tang khyndiat por. Sa tang kine se kin don, shano kin leit nangne lada ym ïoh jaka hangne. Kumno kin leit, ka jaka kaba kumno, shano kin poi, kumno kan long, lada ka don lang, la kumno kumno dang lah ban ïapyrkhat lang. Kata ka dei ba nga duwai sha U Blei. Ba nga hiar na kata ka kamra kaba ngi don. Nga hiar shapoh, nga leit biang sha reception shisien, khlem ïakren, khlem ïathuh ïa kine se. Nga leit reception, nga ïakren hapoh reception. Ong ïa nga phi la dep booking bah mynne. Nga shu ong kumno kumta. Haba wan kine ki se, ong ym long shuh. Kylla kumwei, mynta wan biang sa shisien pat. Ong phi la dep book ke. Ym lei lei shuh. Kito ki mat sah beit to, ki mat shong beit to. Da ngi donkam ban phah shawei, sa phah shawei. Jingjubab jong U Blei ha ki jingduwai. Dang shen ar sngi lai sngi kaba dang shu dep. Phi tip nga don ka YouTube channel ba nga pyndonkam ïa ka YouTube channel ka jong nga. Kaba la pyndonkam ban ïalap ïa ka gospel jong U Khrist Jisu. Hynrei ka don ka jingjia kaba ngam tip tang hapoh kine ki sngi. Kaba ngam lah shuh ban log in ïa ka. Dang biang ha ka jingduwai. Mo Trai. Ngam leh kumno. Namar nga donkam ïa kane ka channel ka jong nga. Ki para bangeit ki ïoh jingkyrkhu. Nga leit sha West ki ong nga ani ym ju ïakynduh shuh ïa phi. Hynrei ïohi ïa phi hapoh YouTube channel. Lah ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ïa kata. Nga ong ïa phi, lada ki kren ki ma de, ki buh status baroh khoit baroh khoit. Kren ma ngi ne ma ym don ba buh status. Nga lah ban ïoh mano ba buh status. Ka ktien jong U Blei ba sbang ym don wei. Balei ngi kren bakla, da kren bakla te ong ki ngi ïa pynbeit. Para bangeit donkam ban ïa kyrshan. Lei nga trei shitom. Ka jingdonkam kaba bun, ban pynkhreh ki jinghikai, pynkhreh ka Bible study, pynkhreh class ha college, ha college nga hikai 9 kynta ha ka shi sngi. Lai tylli ki subject kam dei kaba suk ban hikai ïa ka Bible. Kata ka dei tang hapoh Umroi, 9 kynta shi sngi hap shu ïeng ban hikai. Ha Shillong hikai kawei ka subject. Ha Ïingmane, ha man ka taïew, man ka taïew, ha balang ba ngi don ar tylli ki jingkren pynkhreh. Ka dang kwah kyntu ïa ki para bangeit ka long ban don ka mynsiem ban ïatrei lem na ka bynta ka gospel jong U Khrist Jisu. Ban pynïar ïa ka hima jong U Blei da ka jingïasam. Lada don tang iwei ba peit ruh, nga ong ïa iwei na pdeng ki para nongïalam balang, ïa ong ïa thait ban shisien nyngkong. Ong Blei, shisien nyngkong tang arngut lai ngut ïa don. Te nga ong nga ha Bible College nga hikai uwei u khynnah 3 kynta. Shong sngap ïa nga. Nga dang dialogue nga tu shong sngap. Ngam thait da mynta. Para bangeit, lah ban long nga buh kane kawei. Lada uwei u ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei u ïoh jingmyntoi. Jisu u ong. Ne? Ka long ka jingkmen da kawei ka mynsiem ba kordor ban phai sha U Khrist Jisu. Ka long ka jingmyntoi da kawei ka mynsiem ba kordor ban ïoh tip ïa ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Te ka daw ban slide han. Mano ba subscribe, mano ba subscribe. Phi ïasam ïa ka ktien jong U Blei. Man ka por kaba phi snoh kti lang bad ngi kum ka ministry. Kane ka dei ba kyntu ïa ki para bangeit kumjuh. Phi, kane ka dei ka bynta kaba kongsan bha ba ngin long ka nuksa. Ma nga ma phi te ngin long ka nuksa. Ha jaka ban buh da ki nongkren kita kiba kren, kren buh na da ka. Hapoh YouTube channel jong ngi mynta ka don kumba 240 ne 250 tylli ki video kiba la buh hapoh. Ki jingkren, ki jinghikai, ki jingïalap, nangta ki jingrwai, kiba sngewbang, kiba sngewthiang. Ha jaka ban buh ka da kitu ki jingrwai jong u Shan, ki jingrwai jong u, buh na da kitu ki jingrwai jong u. Lehraiñ ïa ki para bangeit la jong. Nga tang lehraiñ ïa phi. Nga rwai ki samla, nga sngewbang ban ïathuh lem ïa kine ki samla jong ka balang. Kine ki samla jong ka balang. Te ka dang kyntu ïa phi para bangeit. Ka long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Namar nga phi ngi dei ban long ka nuksa ïa kiwei kumjuh. Kaba khadduh ïa ba hok long dei ka long. To long ruh ka jingshai. Long ka jingshai. Ai ba U Jisu un tyngshaiñ ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ha ka ktien, ha ka kam, man la ka sngi, shah ïa ka jingshai ka jong U Jisu kan tyngshaiñ ha ka jingim jong nga ka jong phi. Bad phi tip ba tyngshaiñ ka jingshai. Haba tyngshaiñ ka jingshai de, ka dum ka dum ka dum ruh ki briew ki ïohi ïa ka jingshai, bad ki ïohi ruh uwei ba don ha ka jingshai. Te ka daw lada ka jingshai jong U Jisu ka tyngshaiñ, ki briew kin ïohi tang ïa ka jingshai ka jong U Jisu, ki ïohi ïa nga ïa phi. Ba ngi don ha ka jingshai ka tyngshaiñ ha ka jingim jong nga jong phi. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa nga bad phi ha kane ka sngi, ïa kine ki jingpuson na ka ktien kaba im jong U Blei. Kynmaw, shuwa ban shong noh, duwai. Pyntip sha U Blei. Pan bor na U Blei. Ban leit sha U Blei kum u briew bym tip ïa ei ruh em. Bad jingshisha ngi dei ki bym tip ïa ei ruh em. Ngi long tang ka dewbyrtha, ong ka ktien jong U Blei. Ngi long tang kum ki puit. Ngi long tang kum khñiang. Te lada U Blei um pyndonkam ïa nga bad phi, ngim lah ban leh ei ruh em.